Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Everything you say to me doesn't want to say nothing to the edge. It all has to break. I need a little room to breathe. 'Cause I want to say nothing to the edge. And I'm about to break. Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo people hakasngi ningkong jong katayo ka arphoi terik unai wing arhaja arphuar kala leit banyakando yau chairman jong ka Meghalaya Public Service Commission ha ka ba kalapan jing benshai halor ka jingsuki jong ka ni katanat sarkar ban pin urlong ya ki jingdawa jong ka seng ha ka ba yade ba ka jingthum kam ya ki khna samla lingba ka ni ka shlem Uba Dandi Kongsit, President Kaseng FKJJP, ulai thu bau Chairman ke MPSC, uba PR Marwen, ula aidau balabun pelat kinong tepkam lingba ke MPSC, kumta la suki ke jingya chakmat. Nakaliang jong Kaseng FKJJP, kala ai jingmod yau Chairman ke MPSC, uba PR Marwen, baladon kam man pentamai ke rukom trekam jong kani katanat, katkum ke juk ke bamenta. Kalong kage ke ba so tenat kabalong fruitful discussion ni ya kapa ni nak kalian kaseng ayo ni kenduk Yunu Sharman halo ki ni ki issues unemployment kapa nak kalian kaseng kala shim mo te ke jong ni kenduk jong Yunu Sharman kalau mengiyok pan pa ni jing pensai no te ke jing pensai mengiyok na Sharman jong MPSC balai ke don kata kom suki kom tekam ke jong ki te nak kalian ke jong iru ipen pau la ka jong ka kadau kaban kong hi yang ba nomor bagi applicants kelabun pelat menta kamu like ke post slide how to liru kamu kita tap kam lu di apa jar ngon ke jing ong ke jong i ba ke jing kran bak ni kalau ba idan hang ni tai baka MPSC ka haban revamp ya kor kom tekam ka jong ka kat kum ka por ka juk ba menta mila ong ba ka MPSC ka don kam la ka jong ka ni ka IT cell kanang ba mo don kita ki online application gini kita baru kat komunikasi juk menta pakan stat ya kom rekam jong gani ka office hang ni hi namar men syaya ditujuk hendai syura form tap form nan tai kan men jit itu form tu kadai kadang kita ki technical you kan problems di tai nak kalian jong ngi la kan tu hi irung yang mala kalau ngapala tilong moh kat kom ka kamram la bensyat ya fi kum ki Sharman Tax Secretary bagi member jang PSC sekolah ban fulfill kam kloy ma kat kam ka taka expectation jong ki khon samla ne jong ki candidate ki ba apply tena kalian jong i ti yang ban kalian jong ki hi mentai kin persyang hi kat bala ban state ne kam kanang makan dai jong mentoy yang ki kena samla ki ba apply ki post ba fair ka jing pechai ba yang ba kaslam ka de na kada ba kami tu ka order mo na po ka high court apa di kalian ke roster te wala kata makalian jang iru yang persyang iban ne hamstat ya kan ni hendai ngi uskwa man kentu nomor kadau na try pindah keli ne i ong makislam kita ki department pak ban poi yang kita ki advertisement sakani ka office hendai nakalian jang i yang masnyo i ka kom tekam klap step akan menta ngadep kan ya ketaru ngila ajeng mut bahwa ni sutu ba ki post ki ba apply yang ni ki post ki ba kham long grade 3 shaneng mostly he ki conduct atli mau kata written test baka personal interview yengi yang itu ya kata written test is a must but ka personal interview ru kanang makanda ka transparent ru even le ka video recording kan long kanang bala dak candidate is ko kumum no ka jing so artatien hak interview jong ki kilaban sim kilaban pet ki video ko jong ki tena kalian ka jong i yang kinsa song saya perkat yang mereka suggestion kali ba babiang hi nam tamara taka transparency baka confidence yaki nong apply kam da kalong kumta te kalong ba chief minister dan ka jingke klik kan nama beliau haka bakot hi kalong ba ki kamram mari ban sarkar ngab ngi kisang balang ya kata di company bawan hang ni fair kini kenduk sino kilet sino kim dalam ti yang banyak kenduk ngi kisang balang ban ngi kisang balang ngi bersih ngi haban lek ban kentu itu company ba kumum noru dewan tap ikibri ngi prapo nak sisma kejulong kumta hi
dan dapat pada ngim kwa ba tang na kilawan changi ngin sa sim ya ta ka issue ring kwa ba lingma kan ka state employment policy government kan free ma pa kan ya kini ki rules kini ki provision ma bahkan sekulit khat saboro kita tenat ki ba la man aikam aijam kan ada ki private sector ne ki public sector tu ngilai ne kan menehi ngi ong da burom sibun kita ki jing kentho ma kita ki ba allegation ka ba khamtam ki member ka PSC ne kini katai te ngila ong ki hoi proof ngemla dai kata ka jing ujor ka jing kentho kabun ka por te dai ban pisai kata ngemla dai ngi si ona kadon kata ba so ma da kham ta kan da so di bandon kata ka jing solem kan ma ka jing solem nam ta ki khana ki ba apply tin kalian jo ti yong em na kalian ka MPC ti hadu menta bela de sharman me i hakin kisnam adap ka kamjudan kata ka ba kandon ka ba under table ne under the influence manu kan de kalong fair and square right te takada ngi saong ba ya ka personal interview hi ngi to kaman yo bakidi benbu da video recording khanang ba ngin i how much serious can long ki board members kan mo jang MPSC ki badan hapo bagi conduct kata personal interview si ini bentar ekran hi menne te hnrei pat yong ba kadai kata kadai ka system ke haban board bet nomor bahot kidon video nomor ba kyong highest mark hi kadai bet ka written test bet hnrei ka personal interview kan chupet tang kata ka karakter jong ubrio te takada they cannot do with nam tak personal interview then rapat long ya kata tengah bu ka jing start jagam PSC they ka suggestion ka bangi ana kalian ka jongi hi kalong ba tada kitu ki brio ki bon personal interview ru ide banyo ya kata ka video recording kadang ba kadang kanu ka jing artatin ila ban ujor saki bor ka ba de ban ujor